Halo. Sengoba ban syak skor. Kane kalong kajing penda kabadon kam. Kajing kerpat iki headman. Nong yalam shnong. SHGS. Pastor. Temen basan. Padar. Bakin sengoba ban shim kia lem ya kini kajing ta harum. Kabanung kong ban long kiba husiar bat pentip mar ya kajing wan jong kinong shong shnong. Kiba wan nabar kajela bat kari. Kabaar. Dalapoi kini ki kena ki bapule la netre shabar dei ban pentik na bakine ki kena ki dei ban register yala de ha kane ka website http://meghalayaonline.government.in/covid lani pentip ha u number 108 dalapoi kini ki kena hasnong kin pentik na bakin no mi na layeng bat na ki kamera hadu khatsau sngi lenter ya ki jingdon kam jong ki baro dei ban penpoi sha ka kamera ka bagidon kabasaw ladadon kino kidak kishin kum ka bayong kli jerho jing e ha ka jing ring ne penhiar mensim tin sngo baha bakin pentip mar ha kini ki number TMHO helpline pra nyo san r not saw khandai DEOC control room not lai henriu lai pra r lai r not r pra lane iwe not nyo une number iwe not nyo ulong tang na kalan line sha kalan line kabasan lamana ya kini ki khana lane rangba ki badon kini kidak kishin bakin namwan sha ki hospital henry bakin pentep sha ki number balabtha haneng Hadin ka jing pentip ki health volunteer kin sawan she ki ying jong ki banle ya ki jing don kam. Ka bahan riu, baro ki bahaying hasem ki day ban pentik na ban site ki kti bun sien da kasabon. Ka bahin nyo, day ban kta ki hok jing khang bat ki wei ki tiar ba pendon kam lang, bat kini ki khana ki day ban bam baha, bat ban tia duna ya ka pra kanta shisngi. Kini ki jing pentip haneng ki day tang ya ki brio ki bawan, nabar ka jela bat kari. Nangta, kane kalong shabaro upat ba, kumba pilatip lamana banyalum ya kasamut shikunhun ha kaju kajaka, lakhang ya ki school ki jingyalang pat ba ki meeting shnong ter, ki shnong ki thau ki day ban pethu yala ka jingko jing suba hala shnong, habadon ka jing sngusi kum ka jing yap briu, sngob ha don tang ki bahaying hasem, ki bajan bat ban pendep kloy ya ka jing on tap kat bala. Hakum kini ki jaka dei ban shong shimitar ka jingjingai iwe la karpat iki shnong ban buat iki kendon jing mana pala penbena ka ban kia ki kimi ki kpa jong ki khana school la pentip pala ai shuti kane ka shuti kamte ka por ban yele sngo bha nemi nala ying ban yele ka shabar ka ying la ne shnong kini ki jing penbena kimde ban bu ya ki pat ba ha ka jing sir henry kilong na kabenta ka jing husiar bat pikir na kabenta ka jing shat jing klain ya ki babun balang hublei shibun